Ngi sngew ba kita kiei kiei ki dei ki jingkyrkhu. Hynrei ngan pule na ka ktien ka jong U Blei. Namar ba nga kren ïa ka jingkyrkhu, nga kyrpad ïa kaba phin sngap, phin shahshkor ha kane ka janmiet. Bad U Blei un kyrkhu shisha ïa phi lyngba ka ktien jong u. Amen. Jakob u la duwai, ngan ïathuh ïa phi. U ong ba U Blei un long ryngkat, ba U Blei un sumar ïa u, ba U Blei un ai ïa u ïa ka jingbam ban bam, bad ïa ki jaiñkup ban kup. Bad u da ong ïa kine ki kyntien na ka dkhot kaba 21: Bad ba ngan ïoh wan poi ruh pat da kaba suk sha ka ïing u kpa jong nga, kaba mut ynda nga la leit, nga leit phai pat sha la ka jong ka ïing. U Trai un long U Blei jong nga. Bad na kumta keiñ une u maw ïa uba nga la thung mawbynna un long ka ïing jong U Blei. Bad na kiei kiei ki baroh ïa kaba men ai ha nga, nga ruh ngan ai shisha ha me ïa ka shiphew bynta. Bad lyngba kane ka jingïasyllok ka jingduwai, ngi i U Blei u kyrkhu shisha ïa une u briew. Amen. Lada ha mynta une u snem shisha ngi donkam ïa ka jingkyrkhu, wat nym sngew lah da lade. Lada ka dei ïa kane ka por ïa ki briew kiba don kiba em, nga lah ban ong kiba don ïa ka kam ka jam kaba biang, kiba don ïa ka jingïoh kaba biang. Hynrei ai ba ngin nang ïa ka jingsngewrit ha kiei kiei baroh, ngin nang ban ainguh, ngin nang ban duwai ban pan U Blei. Ngin sngewthuh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Bad u Jakob, U Blei u kyrkhu shisha ïa une u briew. Ba ngan ïathuh ïa phi, u ïoh shisha ïa ka bam, u ïoh shisha ïa ka jaiñkup jaiñsem, u ïoh shisha ïa ka longïing ka longsem, u ïoh ïa ki khun ki kti, u ïoh ïa ka spah ka phew. U ïoh ïa ka spah ka phew. U don wat ki shakri shakor. Um dei ruh tang iwei bad ar, u don ki shakri kham bun. Namar une u briew U Blei u la kyrkhu, u la shahshkor ïa u, u la ai shisha ïa u ka jingdon jingem bad ka longïing ka longsem, ki khun ki kti. Hynrei tang kawei, ynda la ïoh kine kiei kiei baroh, une u briew um shym hun satia. Haleluya. Haleluya. Ngi ong ba ka pyrthei, ki briew kat dang don, ngan ïathuh ïa phi, ki don kawei kali, kim hun kwah sa kawei kali, ki don kawei ka jaka, kim hun kwah sa kawei ka jaka, ki don kaba kham sniew lei, ki don ïa kawei ka longïing, la don kawei ka lok, la don uwei u lok ruh. Kata ruh kam pat ai jinghun ïa ki, ki nang leh tam nalor nangta ruh. La ka por ka bym pat ïoh tulop 10,000, ni da nga ïoh tulop 10,000 nga la hun. Hynrei da la ïoh 10, ym hun, kwah sa ka 20, da la ïoh ka 20, sa ka 30, sa ka 40. Ngi long ki briew, ngam kren pynrem, wat ïa la ka jong ka jingim ruh, nga ïaid, nga ïakynduh ha kata ka rukom. Namar ba ngi don ha kane ka doh, ngi don ha kane ka met doh, kane ka met doh jong ngi, u Paul u ong ïa kine ki kyntien ha kane ka doh jong nga, ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 7, dkhot kaba 20, u ong, kata kaba ha kane ka doh jong nga kam shong sah kaei kaei ruh kaba bha. Ngi ha kane ka pyrthei ngi dei ki briew ki bym hun. Lada ïa kaei kaba ngi ïoh kaba U Blei u kyrkhu ïa ngi, lada ngim hun, kata ka dei ba ngin kylla kaba mut. Hynrei ka jingbym hun ka jong u Jakob ha kane ka janmiet, haba ngan ïalap, ngan pynsngew sha phi, ka dei kaba ngi ruh ngi dei ban ïoh. Amen. Une u briew u pher na ki briew baroh. Ki briew ki ïoh kali, ki briew ki ïoh ïing, ki briew ki ïoh ïathoh shongkurim, ki ïoh ïa ki khun ki kti. Ngan ïathuh ïa phi, kim hun, kata ka dei kaba bakla. Hynrei u Jakob u ïoh ïa ka ïing ka sem, u ïoh ïa ki shakri shakor, u ïoh ïa ka jingkyrkhu. Une u briew um hun, tangba ka jingbym hun jong une u briew ka dei kaba dei. Ngan pyni sha phi na ka ktien U Blei. Na ka lynnong kaba 32 ha kane ka por. Na ka lynnong kaba 32 Genesis, na ka dkhot kaba 22. Ai ngi ruh ngin ïoh ïa kane ka jingbymhun kumba u long une u briew. Wat la u la don lut kiei kiei baroh um hun. Namar u kwah ïa ka jingkyrkhu kaba shisha. Amen. Ai ngi ruh ngin ïoh ïa kane ka janmiet katba ngi nang sngap ïa ka ktien U Blei. Ngin ïoh ïa kane ka jingbymhun kaba shisha. Ngan pule sha phi na ka ktien U Blei na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 22. Ka Baibl ka ong, bad u la khie joit ha kata ka miet. U la khie joit ha kata ka miet. Mynne nga la pule sha phi, u la khie joit mynstep. Hynrei kane ka jingjia kane kaba phylla. U la khie joit ïa ka miet. Lada phi mad ïa ka jingbym ïohthiah da miet, ka don ar rukom. Ka don ka jingbym ïohthiah kaba u Soitan u pyndik. Ka don pat ka jingbym ïohthiah kane kaba U Blei u kwah ban leh ïa ka jingim ka jong phi. Ka Baibl ka ong u la khie ïa ka miet. Mynne mynstep u la khie joit ïa ka por mynmiet. Bad ka Baibl ka ong u la shim ïa ki tnga baroh arngut. Kata ka dei ha ka por jong ka Testament kaba rim, kaba U Blei u dang shah ha kane ka rukom. Bad u la shim ïa la ki shakri kynthei arngut bad ïa la ki khun shynrang 11 ngut. Bad u la nang ïaid noh sha shiliang ka khriang i wahduid Jabok. Bad u la ïalam ïa ki, bad u la pynphah noh ïa ki sha shiliang itai i wahduid. Kumta u la phah sha shiliang ïa kiei kiei kat kiba u don. Ka Baibl ka ong u la phah noh sha shiliang ïa kiei kiei kat kiba u don. Ba ka ktien U Blei ka ong, bad ïa u Jakob, te ngin ong lang, bad ïa u Jakob la ïehnoh marwei. Ka don ka por kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long marwei. U Soitan ruh un ïaleh ïa ki briew ban ïalam sha ka jinglong marwei. Balei ki briew ki pynïap ïa lade? Namar kim ju treh ban ïakhleh bad ki briew, kim ju treh ban ïashong lang bad ki bahaïing, ki ïakynduh jingeh, ki set ha lade. Ka don ki jingïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat, kim ïathuh briew, ki set ha lade. Ki ju sngewtynnat ïa ka ban shong marwei. Bad u Soitan u shim kabu ïa ki briew kiba shong marwei. Bad ngi ju ïohsngew ban ïohi ïa ki briew ba ki pynïap ïa lade. Ki pynïap, ainguh ïa U Blei mynne utu u samla ba phla hangne ruh u ong, ha ka por kaba u mut ban shim ïa la ka jong ka jingim, kumno re kumno ki wan noh ki paralok. Bad na kata ka jinglong marwei la wan noh ki paralok bad la pynpep noh ïa kata kaba u mut ban shim ïa la ka jong ka jingim. Hynrei ngi i ha kane ka por ka jinglong marwei ka jong u Jakob ka dei kaba U Blei u kwah ïa u ba u long marwei, namar U Blei u wan ïa ka ban ïashem ïa u Jakob. Haleluya. Ka Baibl ka ong u Jakob u la phah noh ïa kiei kiei baroh, ïa la ki khun ki kti, ïa ki kurim, ïa ki shakri, ïa ki jingdon jingem baroh katba u don, u pynthylli lut, u phah noh shiliang. Bad ka Baibl ka ong la ïehnoh ïa u Jakob marwei. Um sngewhun bad kita ki jingkyrkhu kiba u ïoh. Namar hapoh jong u, u donkam ïa ka jingkyrkhu kaba hapoh ka mynsiem. Haleluya. Ha kane ka janmiet nga kren ïa ka jingkyrkhu. Ngam kren ïa ka jingkyrkhu kaba ngi i shabar. Nga kren ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei u kwah ban kyrkhu ïa ka mynsiem jong nga bad jong phi. Ha ka por ba u don marwei, ka Baibl ka ong ba uwei u briew, une u dei u angel. Uwei u briew u la ïaleh bad u haduh ban da shai byrngut. Mutdur naduh mynmiet haduh ban da shai byrngut. Ka la don ka jingïaleh. Ka ktien ka jong U Trai ka da ong, ka dkhot kaba bud, ynda u la i ba um lah jop ïa u Jakob, U Jakob ngan ïathuh ïa phi. Une u briew ka mut u angel. Um lah jop, to ngin ïa pule. U angel u la ktah ïa u tlong mat shyieng ka skhet jong u. Kumta la kheiñ khlieh u tlong ka mat shyieng ka skhet ka jong u Jakob da kaba u la ïaleh bad u. Une u angel haba u ïohi ba u Jakob u long dukhi dukhat. Nga lah ban ong u long satar. Ki briew ha kine ki sngi ki long dukhi dukhat, ki long satar ïa ka bym dei. Hynrei ha kane ka janmiet u kwah U Blei na kane ka shnong ban shem ban lap ba kin don ki briew kiba dukhi dukhat, kiba satar bad U Blei. Jakob u bat ïa u angel. U khlem pyllait ïa u angel. Naduh dang miet, naduh dang dum, haduh ba lashai byrngut, u bat ïa u angel, um pyllait. Kat haduh ba u angel u hap ban ktah lane ban, nga lah ban ong ban sangah na kane ka skhet. Haduh ba uta u tlong mat shyieng jong u Jakob ka la lait. Hynrei wat la katta ruh u Jakob um shym la pyllait, u bat beit trai ïa u angel. Kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi mynta une u snem lada ngi kwah jingkyrkhu. Ngi dei ban bat ïa kaei kaei kaba na U Blei. Bad ban pyllait ïa kaei kaei ka bym dei. Bunsien ki briew ki bat ïa kaei kaei ka bym dei. Ki bat sah ïa ka jingmlien kaba sniew. Ka jingbym ïamap. Haduh da leit na kane ka pyrthei kam don ka jingïamap shipara, kam don ka jingïamap shipara marjan, shiparalok, shisien ba la mong, ki la mong, bat nud sah haduh ban da leit na kane ka pyrthei. Ka ktien U Blei ka ong, lada phim map ïa ki pop jong ki paralok jong phi, U Kpa ba ha bneng un ym map ïa phi. U Blei u kwah ïa ngi ha kane ka janmiet haba ngi ïohsngew ïa ka ktien U Blei ba ngin bat ïa kaei kaei kaba na U Blei. Bad ba ngin ym pyllait. U Blei u kwah ïa kaba kum kita, ïa kaba un kyrkhu shisha. Haleluya. Haleluya. Ka ktien ka jong U Trai ka da ong. U angel u ong ïa kine ki kyntien. Dkhot ba bud, uta u angel u la ong, pyllait ïa nga. Ani. U Blei u wad ïa ki briew ha kine ki sngi kiban ym pyllait ïa U Blei. U Jakob um pyllait ïa u angel. U bat ïa u angel. Ka Baibl ka ong, u angel u hap ban ong, pyllait noh ïa nga naba kan sa shai byrngut. Hynrei u la ïathuh, ngan ym pyllait. To ngin ïa ong lang. Hynrei u la ïathuh, ngan ym pyllait ïa me lymda me da kyrkhu keiñ ïa nga. Ong une u briew u ïoh jingkyrkhu ma kane um hun. Namar u kwah ïa ka jingkyrkhu kaba shisha na U Blei. Amen. U ong ngan ym pyllait. Ngan bat beit tad haduh me da kyrkhu ïa nga. Ba ka ktien ka jong U Trai ka da ong ïa kine ki kyntien, une u briew da kwah shisha ïa ka jingkyrkhu. Um kwah namar u la don lut ïa kiei kiei baroh. Um kwah shuh ïa ka, nga lah ban ong, kumba long ha kine ki por jong ngi mynta, um kwah kali shuh, um kwah jaka shuh, um kwah klur shuh, namar u lap ba kiei kiei kim lah ban ai ka jinghun. Une mynta u kwah ïa ka jingkyrkhu kaba ïa ka mynsiem. Bad u angel u kylli, ynda haba u pan ïa ka jingkyrkhu, mano trai ki briew ha kine ki sngi mynta une u snem 2025 kiban kwah shisha ïa ka jingkyrkhu kaba na U Blei? Jakob u ong ïa kine ki kyntien. U ong ngan ym pyllait. Katba men pat kyrkhu ïa nga ngan ym pyllait re. Bad u angel u la ong ïa u Jakob, kaei ka kyrteng ka jong me? U kylli ka kyrteng. Kaei ka kyrteng ka jong me? Bad u la ïathuh, ka kyrteng jong nga ka long Jakob. Jakob, kaba mut Ka ktien tynrai Jakob kaba mut uba lamler, uba shukor. Bad une u briew u da im shisha ka kyrteng. U ïoh ïa ka jingkyrkhu na u hynmen ruh da kaba lamler. U ïoh ïa ka jingkyrkhu na u kpa ruh da kaba u ong, nga ngam dei u Jakob, nga dei u Esau, da kaba thong. Bad um sngew lah shuh ban im sah kata ka jingim. U ong, ka kyrteng ka jong nga, nga dei u Jakob. Bad kaba sngewtynnat ka long, ka dkhot kaba bud u ong, u angel u la ong ha u, yn ym khot shuh ïa ka kyrteng jong me u Jakob, hynrei u Israel. Te ka daw ngi ïoh mynta ïa kawei ka ri kaba kyrteng ka ri Israel lyngba une u briew wei. Haleluya. Kaba mut Israel, kaba mut kum u syiem me la jop. Haduh mynta ïa ka ri Israel, mano mano ruh ym don ba lah ban jop. Ïa ka ri Israel, lada baroh ki ïalang ki ri ka pyrthei. Balei nga kren haduh katta katta, nga nud ban ong, namar ba U Blei u la kular ïa kane ka ri. U ong, kita kiba kyrkhu ïa kane ka ri kin long ba la kyrkhu, kita kiba tim kin long kiba la shah tim. U Blei u la kular ha u Abraham ha ka lynnong kaba 12 kitab Genesis. Bad lyngba u Abraham, lyngba u Isak, lyngba u Jakob, ka mih ka jaitbynriew Israel. La pynkylla ïa ka kyrteng ka jong u na uba lamler sha ka kyrteng kum u syiem, kum u nongjop. Amen. Haleluya. Da kaba nga kren ïa kane ka khubor, ïa kane ka janmiet, kam mut satia ba nga ong ïa phi ba ngin ïa leit pynkylla kyrteng noh. Namar ka kyrteng jong ngi ka lah ban dei kaba best haduh kano kano ruh. Hangne ka jingim jong ngi lada kam long, ngi donkam ïa U Blei, dei da ka bor U Blei un pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Ka kyrteng jong ngi ka lah ban dei kabym don jingmut. Don uwei u briew u kylli ka kyrteng jong nga, kaei ka kyrteng jong phi? Nga la batai ka kyrteng jong nga. Ïa ong, kaei ka jingmut kane ka kyrteng? Nga ong, ngam tip. Ka kyrteng jong nga ka dei kabym don jingmut. Hynrei ha ka dohnud jong nga nga ong, nga kwah ban im ka jingim kaba don jingmut. Kam pher ka kyrteng. Mynta lei ban leit pynkylla kyrteng ruh jynjar. Lait noh sa tang lada ngi don ka kyrteng kaba long lehraiñ ban shah khot kum kata ka kyrteng man, lada pynkylla ruh nga sngew ka dei kaba donkam. Hynrei lada ngi don ka kyrteng, ka lah ban dei ka kyrteng kabym don jingmut. Namar ki snem kiba mynshuwa ki ïa buh kyrteng kam da don jingmut. Mynta ki kmie ki kpa ki la stad. Shuwa ban buh kyrteng ïa ki khun ki da wad shuwa ïa ka jingmut. Ïa nga mynshuwa ym long kumta. Hynrei kam pher. Tang kawei ngi donkam, kata ka long, ym dei ban pynkylla ïa ka kyrteng ka jong ngi, hynrei ban pynkylla ïa ka jinglong jingim jong nga bad jong phi. Amen. Na ki briew kiba die drugs sha ki briew kiba laitluid ban phla ban ïarap lem ïa kiwei. Na ka jinghap ha ka klim ka awria, da kaba ngi ïam sha U Blei, namar dei tang U Blei ba lah ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Ka kyrteng ka mat sah kajuh. Hynrei ka jingim jong ngi ka dei ban kylla. Kata ka dei ka jingkyrkhu kaba shisha. Haleluya. Haleluya. Ngi don ïa ka ïing ka sem, ngi don ïa ka jaka puta, ngi don ïa ka spah ka phew. Hynrei ka jingim jong ngi ka khlem kylla. Ai phin kwah ïa ka jingkyrkhu kumba kwah u Jakob, ba kata ka long ban pynkylla ïa ka jingim. Soitan un ïaleh ban tap matlah ïa ki briew ba kin im ka jingim kabym don jinghun, ba kin nang ïabeh spah, ba kin nang ïabeh ïa ki jingkwah brai, ba kin nang ïabeh ïa ki kam sngewbha. Ïoh ïa kawei ka kam sngewbha, sa kawei ruh ym hun, sa kawei ruh ym hun. Ha kine ki sngi lei dang shu wan picnic 2 tarik, kwah biang ban leit sa ka 10 tarik. Namar balei? Kita kiei kiei la thoh ha ka ktien U Blei. Ba ka Baibl ka ong, ki briew ha ki sngi ba khatduh kin kham ïeit ïa ka jingsngewbha khamtam ban ïa kaba ki ïeit ïa U Blei. Hynrei ai kane ka janmiet ha kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien U Blei kan pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Ba ngin poi kumba long une u briew ba un kwah ïa ka jingkyrkhu kaba shisha na U Blei. Bad u angel u la pynkylla ïa ka kyrteng ka jong u na u Jakob sha u Israel. Naba kum u syiem me la ïoh bor, bad U Blei bad ki briew te me la jop ruh. Bad u Jakob u la kylli ïa u, bad u la ong, nga kyrpad ïa me ïathuh ïa ka kyrteng jong me. Ute u la ong, balei ma me kylli ïa kane shaphang ka kyrteng jong nga? Bad hangta hi u la kyrkhu ïa u, u la kyrkhu ïa u. Bad u Jakob u la khot kyrteng ïa kata ka jaka Peniel, naba nga la ïohi ïa U Blei markhmat. Haleluya. U ong, nga la ïohi ïa U Blei markhmat. U la ai kyrteng ïa kata ka jaka Peniel, namar u ong, nga la ïohi markhmat ïa U Blei. Ki don ki briew kiba kylli ïa nga, phi la ïohi ïa U Blei? Nga ong, nga la shah ïohi ïa U Blei. U long kumno? Nga ong, nga khlem ïohi ïa ka dur jong u, hynrei nga ïohi ïa ka jingleh bha bad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong nga. Kata ka dei ka jingïohi ïa U Blei. Amen. Haba ki khun jong nga ki don hapdeng ka jingpang, ka jingtmir, ka jingïap, nga ïohi U Blei u wan ban restore pat, ban pynim. Kata ka dei kaba nga ïohi ïa U Blei. Kumba u ïohi u angel, kumba u ïohi u Jakob ïa u angel, u la ai kyrteng ruh ïa kata ka jaka Peniel, namar u ong, nga la ïohi markhmat ïa U Blei. Bad ka ktien ka jong U Trai ka da ong ba ha kata ka rukom la kyrkhu ïa u Jakob. Ba ngan ïathuh ïa phi, haba u la ïoh ïa kane ka jingkyrkhu kawei, ka Baibl ka ong, na uta uba ma u phet ïap, kata ka long u Esau, hadien bun bun snem u la ïoh ïa kaban ïashem pat bad la u jong u hynmen. Kata ka dei ka jingkyrkhu kaba shisha. Da kaba u ïasuk bad la u jong u hynmen. Ha kine ki sngi ki briew ki don lut kiei kiei baroh. Ka lah ban long shipara kim ju kren shuh. Namar ka don ka jingïaleh bor, ka don ka jingïaknieh pateng ïa kiei kiei baroh. Hynrei ngi ïohi u Jakob, ynda haba u ïoh ïa kane ka jingïakynduh bad u angel, la mad ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingpynkylla, nga lah ban ong, ïa ka kyrteng na u Jakob sha u Israel, bad u leit ban ïakynduh bad la u jong u hynmen jong u, da kaba u phah ïa ki jingai sngewbha. Namar kita ki jingai sngewbha ki spah ka phew kaba u la nang phah shakhmat ïa kaban ai sngewbha ïa u Esau, kam long ei ei ruh em. U kwah tang kawei, kata ka long ban ïashongsuk bad la u jong u hynmen. Ka jingkyrkhu kaba shisha ïa nga bad ïa phi kane ka janmiet ka dei kaba ngi ïashongsuk bad U Blei. Ka dei kaba ngi ïashongsuk, la ka dei shikurim, la dei ki khun bad ki kmie ki kpa, la ka dei shipara. Kata keiñ ka dei jingkyrkhu ba shisha. Haleluya. Phi don lut kiei kiei baroh, hynrei hapoh ka dohnud jong phi phim don jingsuk. Phi don ka jingïakthang, ka jingïabuhnud. Ngan pule kawei ka dkhot kaba khatduh kaba ngin leit ha kane ka por, bad ngin sa ïa pynlong ka jingduwai. Kata ka long na Ki Kam jong ki Apostol, na ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 26. Ha phi keiñ nyngkong U Blei u la pynmih ïa la u Khun, bad u la phah ïa u Khun ban kyrkhu ïa phi. U Blei jong ka bneng u la phah ïa u Jisu 2025 snem tam mynshuwa sha kane ka pyrthei, ka long ban kyrkhu ïa nga bad ïa phi. Ngin ïa peit ïa kata ka jingkyrkhu. To ngin ïa pynbud lang ïa kine ki kyntien. Da kaba pynphai noh ïa uwei pa uwei na phi na ki jingbymhok jong phi. Kata ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei kaba u la phah ïa u Jisu ban kyrkhu, da kaba un pynphai ïa nga bad ïa phi na ka pop kaba ïalam sha ka jingïap ka dujok, sha ka hok, sha bneng, sha ka jingim bymjukut. Haleluya. Ka dei ngi tang ba ngin shu aiti la ka jingim. Kum ka kali kaba u driver u ñiah. Kane ka kali ngan ïathuh ïa phi, ka shu leit beit sha kaba u driver u ñiah. Ma nga bad ma phi ruh ngi hap ban long kum ka kali. Tang kawei jied, phi kwah long driver mano? Phi kwah u Soitan un ñiah ïa phi, lane phi kwah ba u Jisu un ñiah ïa phi? Lada u Soitan u ñiah ïa ka jingim jong ngi, un pynpoi sha dujok. Hynrei lada u ñiah u Mynsiem Bakhuid, u ñiah u Jisu Khrist, un pynpoi ïa ngi sha ka jingim kaba bymjukut. Haleluya. Bad ka jingkyrkhu ha kane ka pyrthei. Ngi lah ban ym don ka jingdap kyrhai, ka pisa, hynrei ka kitab Proverb ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba nyngkong ka ong, u Solomon u ong, lah kaba shi kyntien ka ja suda, haba pat ka jingsuk, ban ïa ka ïing kaba dap da ka jingkhawai, hynrei kaba dap tang da ka jingïaleh. Ka jingkyrkhu kaba nga kren mynta une u snem ka dei ba ka ïing ka sem jong ngi kan don hapdeng ka jingsynshar ka jong u Jisu ba long u Syiem ka jingsuk. Ym dei ka jingïapait ïapra. Ki khun ha kine ki sngi ki leh pyrshah ïa ki kmie ki kpa. Kata kam dei ka jingkyrkhu. Ai hangne ka mobile, ai hangne kata, ai hangne ka kali. Kam don ka jingïashongsuk. Ngi donkam ïa ka jingsuk kaba shisha. Bad dei haba ngi shah ïa u Jisu ba un ñiah ïa ka jingim jong ngi, ba un ñiah ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Dei tang ma u, un ym leh da ka bor. Namar u Trai jong ngi u dei uba don burom. Lada ngi shah, un pynphai ïa ka jingim jong ngi sha ka lynti ka hok. Ha kane ka por ngin ïaleit ïa kaba ngin ïa duwai noh. Nga la dep ban ïalap ïa ka ktien U Blei. Bad mynta ka dei ka por ba ngin ïa mane, ba ngin ïa duwai. Ba lada